Kiwaya khmat ke VPP hadin wakut ke yaki chongkalany mangor ne kesngi hakmat kit ke yung krek kam ke JHADC ke wada sedang nadu ipor cipawa je step hadu san waji janmin doong giwa gani dang to isdang don hi yung yaki waila daga sorkar maap msnya kwa wo sulut ke tulop kiwa krek ke JHADC daupun man yalang biang giwa pen krek daga raya ki warap khor jakman. Nay tehayato away khang tala ke JHADC yaga gate udami wan hirambai organizing secretary ke VPP is Giant Hill District uwaman le udakot ke State Executive Committee ke VPP ongo ini penyo wa ki wakrek ke JHADC na do ukle do yang ka UCM le yak sok tilangi wagani ki yaki yongki nay baha wat ki wakrek ke council le bun ki wamyo alat di upsia chapo nay dawa khang tala kam wopen kenmo wan negit khot ke VPP demut ki wopen man yakhi de bachong kalany mangor hap chem ke JHADC tang wam yo ki nei daw wada khang ya git hadu wagi wakre ke council lem yo de ki upsia chapo we da hap chong ki charut sarok hadu wakut ipor kre Dikum ban syukran kendiat hagaji dei ban kadi gaji aliti kumanga omenta bagadang dei ta gaji sedang dei gaji ki kabateng kaba lada ke sorkar kecilnya aliti kejongi bangkerpat ya kalau ada kamsngap ngin sesyong bat ngin seperbena de kiwepat ki program ki bakam tenge naga benta ban perkongbu ya ke sorkar ha kecilnya de ban siudat ya kadi ke bisa kebarangsa kepada ka baitre jong kini kinong tre kumban suye tu hadin kadi kecilnya aliti kejongi ban ye kren baru chief executive member jong ke council ban perskau ya kadi kecilnya rei ngisyan ban ngilam ban yo siau ya kata kecil perskau ke joki ba kajinge kalong ba nagaliang ke sorkar council na pelai jaga bha ladi kata ke share jong ke district council nagi nagaliang jong ke voice of the people party kuntu bi bagi la pernah ikut kubor bagi aipor ya ke JHADC hapo uli upna ba praban per ulong ya ke jingdowa ke jongi endai da ke jingno ladi da kata ke jing tekdi jong kini ki nongi kemat ki jongi nado usiam bat kiwe ki badan mentah hangni kita tekti bar kita nyet bar kita keno ya ke sorkar ba ka klaim pelai ya ke kapisa ke joki ni nagaliang jogo way so people party gila persyang hagaban ya kendo ya deputy minister ba pe ya ke ka district council affair andre kaladon ya ke ka jige kendo ya joki hagabai lama di ke jipang na kata daw gimsem la yola hagaban ya kendo badi gila persyang ruban sim ya ka appointment bari chief minister ibare pay ya ka finance kana mingyo ya kata ka clarification na ya kata ka jipenchai haga jinge dei bar ka jimbat ka jong ka sorkar ya ka pisa jo ka council ndrei na kaliang ka office jong na ka CMO office gila ong ba chief minister haga hauli ugnai unumdon hane session namar ki bahut ki kam ki ba uhaban pendep dei na kata ka daw uklem aila yigi bane kendo dia kata daw kani kajing yai lai tong ke sorkar hagabani kwa ya kabani kendo ya kata bani keren ha kalor kani kajingnya kalau pelong ini hagabangin mi madan hagabani pelong ini kani kajing syongklai mungor ke basisi kum kadak jong ke persya raya kiwei pat di program ki bangsa lada ke sorkar kam singap ha kani kajing ur pe kani kajing kerpat ke jong ikum ke parti bat rengkat bat hikum ki staff ngin sapen penabat ngin sepelong da kani kajing ki kebatenge de haswa bangat berkut ya kani kecikren ngakwa ban ai kumlei kerpang ya chief executive member jokari ka council ni desga buram sikade yaki namar kani kade walada company baki don hangni ndai lemba ki kam di joki kapani baki ki trelang bani kum ka party ha kaban penbor ya ka sorkar da ka baki kam sisendon ya kani ke kum baki boycott ya kani ka office mata kasni namar ngiwan hangni ngiwan tangman pedi ya kata ke persya lemah kasih administration rei kani ke jikta jong chief executive member ban khang yaw ya kani ke git ban pensa ibi kinung tre shabar kani ke de kadak kashin kabangi i ban kaliang jong usiam ulele ya kabade ha kaban penkongu ya ke sorkar kajing petrei ke jong pi kalau pendunong sikade ya ke sorkar dani ya kani ke district council mentah kasih de nang ta susu ngikwa ya kaban kenturo nalor ba PPE ya kini kita kisin kum kawai na kabanta jong ke jekersan ke jong pi ya kini ke jiki ni de kentu ya boro arpu kendai ngot kini ki MDC ba pinsim ya kata ke jingki kle
lani kata moral responsibility lada phimla ya kaban le ya ka kamram ke jongpi lada phimla ban pen I ya kata kabor kabala pen kup hapi kabhai ya phi ki MDCR kundai gut bat way uban nominate ba pin step down no nanor bala kup kapor sakaji bumla ke jongpi kalabha chikade ba pin hier shukino khnang ba kabor bade pe kumangi ong mene ba lada kini kino ilam kimla syuban penyat ya kani ke district council IT no ha UDC ba unsim ko administrator jong kani ka council khanang ba ki ke cirwat ki ba ki nongtre jong kani ka council kiman kanlong ka bayat bay yaranti nang nation kaman te nagliang jongi kong ka Voice of the People Party ngi kentu ya kini ki MDC ba napdeng jong ki ngangai scam ki ba bon ki ba don ya kani ka jing kle kum ka jing kle ka jong pi ngi kwa ban yo I napdeng jong pi ba phim kwa ya kata kani ka bame lani ba phin yo ya kata ka tulok klem da day hok ban yo ka bhai phi ban pani sa ki paj ba phi don kata ka jing kle da ka ba phin her sukino ngi kwa ban yo I bala shali siski kin mi kita ki resignation litar na ki MDC ki jongi halor ka jing bomla ka jong ki ban pen dep hok lani ban troy hok ya kata ka kam ka bala pan shed ki tigum tangi na galiang jong ka Voice of the People Party sa sising ki bok ki wiang I phi kinong tray what do men sim ngitip ba kani ka council menta kapay kmat ya ki katu kan ni kinoelam na pedeng jong phi kini ki staff association what thing ya kini ki chakri ki ba village na marking shom tang sans ne mangne ndai mapi kinong tray pin penim pin penya syakmat ya kani ka council kat pa pinang tray hado ba pin pat da shong thai de wat khonyo wat chep ding long ki ba slur ka hok ka jong phi ngin yeng ban yikhun phin da krasyan ingi ka jing krasyan ka bangi kwa barabor na phi kum ki paj ba la ni kum ki sap kan mau ngi ha ka jing duai ba kanu ka jinya liti ka jong I ban panurlong ya kata ka jing dawa ka ba shong hok shong nong rim ka jong phi kum kinong tray hang ni boblei un ai ngi kata ka jing start ka jing syapang boblei un yalam liti ngi ba kino ka jing thmu ka jing anur ki jong I kinlong ki ba job ba kinlong ki ba seiso teleng ba kini ki ba kindiat to ye sha ba to ye abingi hakikat to kan ni kipor kibangin saya ingin sa yakren bat kabor sarkar lada ka alat ingi balada ka mailar ro ngin sa wat ki wei pat kilat kleti ban pen ko ngo ya ka sarkar ha ka jingede ban siudop lani ban pelai no ya kata ka pisa ka ba ka district council ka jongi ka gadon ya ka ban ai ya kata ka tulong sabi kinokre dalemba kani ka kren ka balengkot gi penkunno ya kani ka jingi khi ka ba ngi pelong da kani ka sit investigation ka ba shisgi barilo I kamdon kata ka jing thut lani ka jing bom ya be yarti da ka akor ka burom phileshim menta bat kani ka program ka lalong ka ba ya be yarti tenang ni syek manro kino ki jingi khi ka ba ngin sa pelong ngin ya da ka akor ka burom ngin ong penthut ya ka ya ka ye ngin ong penthut ya ka chong suk chong sai ngin ya da kalanti ha ka jingi dei bat kata ka jingi khi ka ba sha da kalanti ha kane ka riti sanchar jong kari India leng ba kini ki kintin ki ba kindian kublai shibon kublai shi jarbo